Karoy kapar kadai ka jingdon kam hamman laki snong la kalong hasor ne hanong gendong balada ka sorkar ka kran ban kentiu kam tam hagi jaka nong gendong henrai haba pentrai pat kum yaki projek surok klam da pendap ka longpat ka ka bapen ngosi yaki nong song snong kum balong ha ka snong borghat ha East Giant Hills District. Kesorkar jela kalau pelipat ba ya ke jingking ha borghat ban pen ya so bat kesnong dauki haus nam arajar khat khandai dau ba prestun tensong usembut menteri rangba ke jela ubadai ru menteri ubadai kmi ya ke tanat PWD roads Henry kalau long penban ke bapendo mensim ya ki nong song snong hadin baki nong elam ke dor ba snong borghat kila lap bakala don ke jing penon kam bakla ya ke pisa ke belam mang na ke benta ke tege projek lingba ke jingwat RTI jongki. Ya kene ke projek lamang pisa lingba ke RIDF 15 ha ke jinglot ke ba R400 klor R400 lak khat khandai hajar tingka ya ke ba lamang na ke benta ke jingking ke ba shispa prapo mitar beken top ru ya ke surok ke ba waypoint R0 kilometer na lor ke jingker kenro Henry lalap bala pendap tang ya ke jingking ke ba ke jinglot ke long khat khandai klor R lak khandai pupra hajar south spa san ru tingka kat baya ka surok na lor ki jingker kan ropat ke bala mang nyo klor ar pulai lak ar po hajar nyo spa andro pon tingka hado menta empat pendap setia ha ka jing sngo kot lat ka dorbas nong borghat kala pen sngo ye kani ka jing shaki nong elam ka voice of the people party VPP East Giant Hills District bar ha ka ar pulai trek ukula lingkot ar hajar pun rio na kalyang ki nong elam snong baken thop yo ba kirman lang swear rang ba snong uba jiwal san swear secretary snong har ringkat ki nong elam ka VPP kala poi sekete ka jaka ban pen long ya ka jing jurep Haga jaya kran bar upa kerman lang swear ula ong ba wat la kila persang ban pen sngo ya kini ki jing shaki bor bade kmi na lor ki MLA ka than ka kong Santa Mary shala Henry hadu menta Kim Yo Setia ya ka jubab ka basai Nolor kata ula ong ru ba ka sorkar ka ong ban kentiu ya ka kam jengok kai haki than nong kendong Henry lada ka long sa kumni kumno ka yo ka kot kan kiu bat ban pen pau balada kam le kim ban si ban let shayeng kasari Hakabade bakane ngi nakama hakaba jaka bakin play hakapor bakin play kane ka jingking te nakaliang jongi kum kasunong ngim cha khot te nakata kadau hadu mentar ngim tip te anda la siang rong ye kane ka sunong jongi te ngi yo i bakane ka jaka kadang sa kumba aspa mitar te nakata kadau ngi lekwat jing tip sho office segi bede ban pe ye kane ka surok ki ong hana hayangi ba ye kane ka surok dari kala hab West Jaintia nak kata kadang ngimla ban le AAP te ngilek West Jaintia ngi kendu yau executive engineer jong ka West Jaintia Hill district te yu uru punsen ngi kendu yutu la ban yutu ngi na mar ba ong ba dei kane ka jaka kadai kane ka estimate umde mangabale na mar nga poi tang menta ka por te ukuli ngi ru balai pislam ban lekwat te ngi ong yu na mar ba ngimwat nakadaw ba ngim tip kawe ro ngi ap ye phi ba lenu phin sina ta onda kila sina ka ni ka strok ngi yo ikeng ba ngimla ban yo strok hadu ba ngi kwa keng ba kan ka sinong kan kut hadu trajing keng tena kata kadaw ngi wat ka RTI ka dor ba sinong kala penbek om dei tang manga rengkat ka dor ba sinong ko ngap wat ka RTI te ngi lafal ya ka RTI ngi la yo ya ka RTI ubna ba pra ngi pra tarik bram nyaw arjar pusan ngilabu jing thok nadu chief engineer nadu ka office deputy chief minister bolong Preston Tursong nadu ki executive engineer terter ngilabu jing thok ngi keren ru bonsen ngi kendu ru andrei kim snap ini yau news rock ki ladap sanction kumba si kilometer siteng te ka stimiro ki la stimit hangne kumba ar kulur rupo wailang prapo sawajar sospa prapu pra tengka te henry ka jing pek ka jongi piru dak hikmat jong pikum ki media pila sakhi ba hadu mentau news rock tang we mau riaro umdon henry ka jing lap jongi ha ka RTI ngi lap ba ya news rock la sanction kumba 3 step grade 1 grade 2 grade 3 ka lenru ka de nyomitar sting henry tang we ru mau riam don bale ya kata tena kata kadaw ngi kum ki nong song sinong pau ka jing si baru ngi penram ya ka sorkar nomar balai kat udipti chief minister wan ha ka sinong jongi
dah ki khmat ki jong u yek dah ki kejat myo i se ba kan ne ka chinong kam don tang we ru mau ria na kata ka dau ngi pen pau ka jing snyo si bat ru ngi pen ram jur ya ka sokar bat ru ngi kerpat so sen ka bakan le biang khnang bangin yo ya kata ka hok la dalong kum ni yang ki nong kendong ki le kum ni pen i ba ka sorkar kam khik snap ingin re ha ba yo i ka social media yo i ba ka sorkar kaya thu bun sin ba ngin pengkiu ya ki nong kendong sepang ka tourism kene ka jaka jongi la da ka sorkar ka trei hok kat kum ka stimit jong nu surong sisa ka long ka jing toy nging in yo ban ka mai long ba ka jing internet jong ka ne ka jaka ba ubele labu na kata ka daw ngila yo i ya ka ne ka RTI long ba ki ne ki riting wal ru kim long ki ba biang kat kum ka jing stimit na marhang ni lai siam ba ya ka ne ka RTI ka bangilap ka long ar kulur khandai pen riu lang prabu sawajar sanspa kat prarangka henre tang we kat wal ru umdon hadu mentah te na kata ka daw ngi kataru ngi penpau ka jing si ngi penpau ru ka jing singaurem ha ka sinong ka thau ka jongi te kumta ngi kerpat jur ya ka ni ka government bakan le bat kan sim khiaro ya kitu ki officer ki ba approve ya ka ni ka jing tho nadu engineer hadu ter kumba ki le ya ki riat ki ria ki barit ki baria kumta ka angro kan trekam king ya ki bahang ro kan long kunju selensar namar ya kan ni ke pisahi ni dalele kum ka sinong ngim hun bakan sep ngin yo ai kat kata ka bainong ka ba ka sorkar ka lamanson yang ban yo tetang kita ai ku le shun hachwa bangin fal ka RTI ngi kan du shwa yo executive engineer jong ka isyaintia ka ba ari kan du ya ka MLA ka jongi ka balai ngi le watching tip no executive engineer jong ka sau chuai west chaintia te ngim yo ka jubab ka basai na kata ka daw ngi fal da ka RTI te anda la yo ya ka RTI ngila kopi ya ka ne ka jing tho nadu WD minister sedu chief engineer sedu executive engineer ter ngila kopi ba sedu ka lokal MLA re hadu menta nadu ne banai bangila kopi ya ka ne ka jing tho nadu ka ne ka tarik arpa pra tarik banai ba pra ja perusahaan kam sem yo jing keren na halor no srok ngim yo ka jubab lakin sina ne kim sina lakin le ne kim le ngim yo ka ka jing jubab sa stang ka bai kali bangi yai sakalenti bacengai sedu silong seju juai ka jing lut ko babun re ka jing mentoy ngim yo ru na kata ka jing lek ikendu jongi abangi fun ru executive engineer keren yangi bangim don te sa ka umdum yangi te na kata ka daw isiam ka jing te ngi kerpat ya ke sorkar ya ke state mikhalia hi berok kawai bahkan pek lem yang lawan pentip ke ong ingi mensuai ong tongan siang bagi yo tu surok nomor iru intip kahap sei nomor baki dang long temai ong ingi tangin kular ingi ban pedep yo surok nomor haka jingjai jongi pat i ong i baik in siau ban siang ingi hadu jingking te haden pat onda la adep siang rong kan ni benai ani tiye wala adep ni yo i klem sesok kata ji keren bat i te ka sa ting tang kat ak tu pila yo i te na kata ka daw tengim tip na ka ka daw ka iru im ai jubab ingi na ka daw bakim siang te ka jingwan me jong i sek i te dei ka tang kata ka daw nomor ila kular hi ban siang re hadu mentar im yo i ka jing siang yo tau surok lada ka government kam le ya ka ba dei hok ban le kat kum ka ne ka stimit ka ba ila dep approve kat kum gani ka pisa dak kelur dak piulang tangi na kaliang kasunong ngin yai dak we pat kalenti kata wat lada de sha ka jing ka sheriru ngin yai be kat kum ka hok jongi yu pai ba ngin wat ya kata te lada ka kormen ka pediang ya kan ni te ngiru ni Singapurom te lada ka kantai te mpansi ngi hab yai kat kum ki role ka ba ka kormen ni kalabu ba kinu ki jing bamsap de ban pentip si te na kata ka daw ni te ngim don hi ban ong de tang ka sorkar hi bala ban yo i de ka sorkar hi bala ban snai kata ki aing ki rol ba ka jing bam sap na ka ni ka state government kam long ban long ka ba de ban bam de ban trei hok kat kum ka stimit kat kum ka RTI ka bangilap sila dep approve do RPO rikulur tam te tharai ye kata ka ba ki alop kat kum ka ni ka jing tho long ba ka ni ka RTI ngilap ka nadu chip
engineer ula approve hadu RPO ndru klur boyo ya kene ke kam to de ne na Kolkata ke company kene MS HMR Construction Limited tela da sarkar ke simkhia kala ai ban simbiang ya kene ka pisah patkan pha pentre biang usasisten kumbadai bantre ni don kata jingkermen ni cheni aka sarkar bahkan simkhia ke ni ka kam lada ka sarkar kam simkhia kan sa kumni te song ka sarkar song ka sarkar NPP ka badai pek nadu ka MDA 1 hadu ka MDA 2 namar ki balik kumba hai biang naden walau da ka baburam yau deputy chief minister wa Preston Tensong hiba play kene ke jingking hadu mentar udang long hiu deputy chief minister bat udang long hiu PWD minister tukum tangi kermen bakani ke pisah ngidang yo namar bu udang de hiu deputy chief minister bat udang de hiu minister jong ke PWD tekane ke company rukan om jahe ke don he telada ka sarkar ngi banjur bat ngi ban khia ka bahkan le he ya ka badan kan bang pendeploy ya kane ka jing pentrai kum baka dai ban long nang bangi ki pai ba ngin yo ka jing mentoy bat ngin yo ka kamai ka ji ka babaha ka bamiat bat ngin yo ru kita ki tourism man pek se kene ka thain ka jong ni ko bun kita ki jing te sa nam mo kum ba ong ini ba presiden yong ba ngi don kata ka tempel te kum tala da usrok ubha la kane ka jing keng ka baha kum ba long ka senong bedeng kum ba long ka te ka darang ka dauki ngirungin don ngi kermen ba katakan urlong sen ka singi ka ni ka thain ka jongi dei long ba ka jing tre sistem ka sarkar kum ba ka ong bakan penroy ka tourism kan bei pisa lada ka bei hok tanguni ka jing keng bat kini ki kat wal ki bangi la iru kala internet kini ka sunong ka jongi la ban on board ya kata ka tourism namar ngirungi don kata ka form association tourism borkat social tourism te kum ta haba kani ka sarkar kam tre tang ya ka baka dei ban tre sinu kan poi sinu ngin la ban kamai kaji namar ka sarkar ka ong ying da kijat la jong lada dei kani sinu ngin ying da kijat la jong haba ka sarkar kadang pamtu kadang thok dang skor ini kinong kendong dei na kata kadang ngi kermen baka ni ka project kan wan biang bat kan long ru ka basai so na ka banta da ka simkhia jong ini deputy chief minister bat ngi kerpat jor yau chief minister dan brom jong kerat sangma bu untip lam ikani ka khubor haka tendong skur ka jong ula dom dei sekani ka thang ro bun pek lam yakini ki jing kumba ula wan sekani ka west jengtia ha tu bana bala da ham larem te un kwa ban tip ka ki jing ki pai ba mo kum tangi rungi persnyo long ba ka jong phi ka khubor kaing ba phin ra yakani ka khubor sha ba un pek lam yakini ki jing sa teng kum tangi kermen ba ka ne ka jing petre kan long ka ba job sisen ka sngi bar rungi kermen bakin pendep hapo hi jong news nam Nakaliang uba dami wan hi el rembai u president ke VPP East Giant Hills District ulaong bahaba pentrai ya kinu ki project ke sarkar ka deben pendon kam hok ya kamang tingka khnang bakanom long ke jingdo nong ya kinong song snong nolor kata ulaong ru panakaliang kaseng kani kendo ya sembut menteri rangba banyakran halor katai kaman hadin bangi la don katai ji kren badi rambak snong ba kadon kani ka jing pendon kam bakla ya kani ka jing mang ya kani ka pisa ha ka jing ede bat kani ka jing sina ya kani ka jing king ban leit nang ne na borkhat chete sedauki ti katkum ka jing ujor leni ka complain ka ba ngiyok na ka dor basnong ka long ba kumtu kumba plias ngau bai rambak snong hakabor barit jong ka snong kila leit sekita kibor badai pej ban karpat ban pentip ya kani ka jing mang pisa bat ka jing bomdon ka jing tray te ka jing wan ka jongi kalong ban jurip halor kani ka jing ujor na kador basnong bat kumni ngila wan hakani ka snong ngila yo ide lagi jongi khaman ba ya kita ka approach road ka bakimang 1 kilometer arpho ro kam don lani kimbetre kam kataro ka jing mang ka bahe hado arkrun ripho lak something te ka baar nang ta ya kani ki retini wall kumni kuma pi kitrei pendep komtang na kani kaliang kendiat nebat na kumto kumba pili ina syakate kaliang ro kam dan tawai uma bulong lani katuta ma kunro ban kunro ya kani ka jingking te dan kalong kumni kat kani ka jingte ya kani ka jingking da kam don kani ka retaining wall ka jing khlan jong ka te kani ka bu jingma ya kani ka jingking te ka jingmi jong ka
dor barsnong bor khat shakmat ban kren yakum kini ki kijing kijing bom yaj bet mo ha kajing pentre kami ki project hamtam shikino gedong te ka pelong yingi kum ka parti ro ya ka bangin wan ngin ya sakilang lagi jogi kman bat kai ka bangin la ban le kum nakaliang joka parti ho ingile sngo bakila approach how deputy chief minister badai pe ya ka PWD ro te nakaliang jongi ro ngin le ya ka juhi namar ba kani ka sarkar ka sai ong ba khamtam yangi ki VPP ha bangi sim ye kanu ki kam ti ki ong ka bha ba pin de ye kren chwa ti kani ka jingwan jurip ka jongi ro ngi I ba ka don ka jingbom yai bet ye bom yang ti re ngin nom pat kren than namar ba ngin sa le ye ka kendo yo PWD minister te ngin pe ka eka respond ka liang joki de nakaliang jongi ngi kwa tangkan ne ba haba mang ki project de ban betere kam hok mde ban mang ke bisa ke bahe ke babon pat ke jingtre kalong kumni kalong ke bomi hap de sakawe ro phi kani ke sinong borkhat ngan la banong ba ke sarkar ka hapan phak khamar kindia na marum de tangga jing itnat jo kani kamariang sadong sakun joka ka don ro yakini ki historical monument hapok kani ke sinong ke balaban kring mo yakini kinong pai kai da ki khamtam ikini khna puli ke balai research yakini ki jinglong jingman jo kani ka sanchar khada hagi por ke mamchua namar kadon ke ka tempel hangne ke ba penanam ha naduk ke por usim jantia tikum kini ki ba don sakini ki dong kita ke ba sarkar kan yele ban wanra mo ya kita ki kampro kamtam yu surok balong budlum kanang ba kini ki jingdon kinop sep kenang ba ki beri hopok ke jala kin la ban explore te ka jinglap jong ka sinong ha ka jing ide bat kani ka jing petre ya nu surok ho ngi singa thu naduk sedang kuma ong raba sinong kim syakon te naduk kata ka poru kala don hi kata ka jing singo mo ba ka don ka era ka ka bam yaj be namar kumura ba sinong hakim bun ki project ka sarkar ka khot be ikram ba sinong ta balongo pat hang ni arjar na ki pli te hoi don tenggi project mo ki ba ki pli ki kam ka badang sa kendiat kan soi ki gitu ki set pendep hadin pat rukam lele andai hang ni yo kalong kumjo hakapor ba ki pli yo dang don ki kam ki badang sa kendiat kan soi ke da kajing community ba kin pendep andai ka ka ba ngi menta da ki hosnam ya kani ki kam ka ba sa teng kamu kelakut te haba kini ki snong ki lech kini ki bor ba de pejro ki le lendet iki da ka bakren ba kani kam de hanga kam de kapor jonga leni mde bapet manga la ba ka department kan ong kumta namar ka file work te kan don be how is the change manu tau saya bro ti nakaliang jongi ha yamentahi tingim 4 laban ong ti kumtu kumba pile sngeu nakaliang jong kador basnong kila de bro ban apply da ka RTI kila lap ya ka ba de ban lap leni ban tip ti kumba ong rama snong ngin persang swa ban le sarkar ngin kerpat ngin persau yul da ka le te kan kamha kan numpen bori ngi bengin ya sa kam salor mo te halo kini ki jing lap jongi te ngi na galen jong ka VPP ro ngi kan tu mo ya ka sarkar na la mi kini ki kubor kin CUI te bakin le kloy ban mangiro ngin sa le hi rekat bar ka bor snong ngin le ya kendo yau minister BDP ya kan ka kam surong namar ka jing kwa joki ban ya kendo la bonsen dari singa thu ba kim yolat te ngin persang ban sima appointment badu deputy chief minister BDP ya ka surok te ngin yo ban keren ban kentu te dar ka sarkar kale ban pendep ya kan ka kam ka badang sa teng kan long ka jingkar khu ya kan ka snong bad ikinong song snong gorok away kalau long ka jingrap ba sikada da ka jingdon jong kan ka jingking da consulate pat community kalong ka bom internet kain te kumangi pe ya kan ka jingking ro na do ba ki pli ngi ka rong ka ro don kada shuya le ngalap nong le tangdep tangban yo pli ti nadu ka MDA 1 kila pli ka ni menta la sanchar ka MDA 2 tingi kwa ba kanlong ka kam ka ba bit ka ba biang nang ni shikman kinom la ban ong ba ngila mang kumtu sha nong gendong ngin su le ka bongan ki nong ilam snong ki nong song snong himenta ki nomailan ba ka sarkar kan le ka kamon ti kimi kumni shikman nga ai kumle ya ki ya orang bak senong bad kumju ye senong borkat ibarak kawe baki lami shikmat ban keren ya kum kini ki jimbure ya kan ni ka jimbum shai ha ka jingede bat kan ni ka kampen roy hapok kan ni ka dong ka thang ke jongi te na galinga VPP ngin syatang kata ngile tengin sa move pat next step syaka soka kan ni ka jing sha le lendet jong kini kinolong senong ka kalakta sha bangi sngo ba dong kum kata te ka bangin la ban le na galing jong ka party ngin le ya kendo ya ki ila da ka don kam ban le ya kendo kini ki bor
Nah ta ingin selit ya kenduru ya kini ki noilam jong sarkar kini ki minister ngin sapen sengewiki ba kum kani ke jinglong jong kini ki officer haka jing sha ki deban ajing sha ki deban don kani ke jing trelang la haka ni karukom tikinom yo ke jing trelang ta habo kim yo ya kani ke jing trelang kamut karo kapar kamron hoi kata ka mut ban tendem jur moh nagliang jongi kum ko bipim dei tangan ya borkat ngila mat hagi kendong ken srot ki dor bar chnong ki ya chi ki tho ki jing tho na ta klepes ki lut bat sngi bat por bat pisa bat pilai ndai kam si sok kano ro te kesorkar barabor ka nda kila wan kila mi sekmat ban keren kumni pat kan da aida do ko kumbe pat balai phim wan changi kesorkar balai phim pun sngeu da bakile pat kisah ne kle kumni te kalong ka hok ka benta jo ki kan ban pan jigrap naka no ka kan hun lan no ka bor ka ba la ban wan ra ye kata ka jigrap ye ki te ki baplikin kin persangte ka kubor hi sabaro kini ki ofsa jongi mon ada West Gentiles ni East Gentiles habaki wan ki pajba amde ban neglek kumni da ka dei ban pensai bet da ka dei ko bom la ban pensai ro dei ban keren da ka pasai tiga jing pan up jong kini ki ngala ban ong ka PWD department ya ka chnong borkhat kala long ka bom la ban priang ha ka jing ya linti ki joki ki la mahat kum kani ka bom sngau tanat te ngiro ngim sngau tanat kai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.